long long way shining, shatai long ka rijongam, shatai shashi liang ka turyong shapokanan ribabam yong ba jong ki ting pan shoin shani kila shop yangam kul shati ba snow pengat raya sham ying ipam lajur kijing pelong syakatiang syakamon ling ba yong lang taring ngan sapoy bu blay udon kjin uplay kan job katuryon kjin uplay kan job kal ha kakular blay ngan shanya shate shaneng ngan sahem na yo ika kot kacenglet ha katuryaw ngam saslem ki jingkular bad ki hukum barokia kershanlem ka jingjalil jog katuryaw kan long ka jakashong hen rengan sam boy shashiliang bat utrai te ngan yolong na snow lupa men takom jeng ilbi na ri uglay ba lakit ki lir ba pengat nga wajan nga kashleng kuglay pa ka risnyotenat ribasoka bom jublat jing snow pajong paharukom mentahito aingan man cái chính sĩ cha ngam đa đồn cam siêu ya các bạn kren
Namar baro itu ginong keren gila keren ha kabiyadai badi Dr. Ricky AJ Singkan tehen rei ngasngo ba kamlong purapat lada nganomai kendiat kensoi kejingya selok naga kedin kejong blai kedin kejong blai haka gospel jong Yohanes kelenong besau dekat balai kaong ondang ala lek no bad bangala pre yepi kejaka ngan wan pat ngan simti yepi haladehi bahai ka bangalong mga piru pila banlong ublay ubala tau yang i way by way siya ka nagpertay ulatip lepa ya kabesdang bat kabakut jong kejingim kejongi kejing no jong ilit Dr. Ricky AJ Singkan nagane percaya kamdei kejing le don bor jongno ro namar ba ujisu ulalek ban pen kre ya kejaka habneng hakata ka ying syong ne jongpa bad haba kapor kalau biang ula simno syalade haka khat khandai trik Februari ar hajar ar pun reu hagi cingya de jonga simet bat uneu syakri jong blai ngalai tu ya u nadu kasnem ar hajar reu namar bau dei usyakri ubasam ya kaktin ga jong blai syaki palang ulayo kalan ya ka ban ai ya ka Bible study hai kini ki time ki bait ki jongi haka mabu riboy presbytery bat ula longru udkhot jongka komiti balang jongka balang sumer hadin baulawan bandra ya ka kerteng balang na pokse sya ka balang sumer bat ula sya jit kumud khot komiti balang haka khalai tarik Oktober ar hajar sal balayo ya ka ban pin itu kumud khot komiti balang haka district kabalong haka balang nongsder house name ar hajar ar pesan kum kabalang bat ke district ngidang don ke jingkermen bauneu syakri jong blai undang ya trailang bat ngi ka kam jong blai handrei ngi lade bantu no yau neu syakri jong blai bau blai ulai bit ban simno syalade ha kakat khandai trei kaktin ke jong blai ka ong syu kitab Daniel galong khat ar khot balai ka ong bat kita ki bastat kenting syain kum ka jing syai ka sahid beneng bat kita ki bapen kelabun sya ka hok kum ki klur junom la junom kadon ka wei ke jing thu khana sipang wei usim jong ka wei ka hima bad uta usim ula don kak persentiu ka bahe bad ula thung sibun ba ki sentiu ki balai piujan bad udon umali ubasumar ya ki sentiu bad ula betha kerpang ya utau mali ongko mali lane ko nong sumar sentiu meyu i ki sentiu ki badon hakane kakper ki bai i tenat halaki jong ki benta handrenga ong hame bau don uwe sentiu ube i tenat tam hapdeng jong kakper
Dasumar kerpang yo uknyang uwan ya kabanbam yo ba don kano kabapen julor no yo unong sumar sentiu ong kosim dongan le ya kai kabame ong man kamit man ka step haswa bau tau unong sumar sentiu untia ula lek ban pe yau tu sentiu be itna tam ha pedeng jong ka per yo don ki knyang ki bawan bad ha ka wei kami ha ba ula lek pe bad ula lek ban tia no badang step ula ki ban lek pe yau tu sentiu bad u shem bau tu sentiu shem la don shu ha kata ka pedeng jong ka per ula lek ya tu au sim uang ko sim uto usentiu ubai itenatam ubadon hapadeng jong keper don syu usim uang konong suma sentiu ungak ham don kam manga usim yaune usentiu ban ya kabama me don kam barok kinong kren ngibnut ya usyakri ujong blay doktor lead doktor Ricky Ajesingkan Henry Toti bau blay ukam don kam mau ya une usyakri ujong hakahima ka jong blay badu ne usyakri ujong blay ula leno namar baula penkre bha yalade haga jinyo i kabaret ke jonga ngampat jinyo i kum une UMP jongka Shillong constituency kan chabau lek u playau jisu kan chabau lek u ay ka tin ka jonglei bat kata ka long ka benta ka ba ma u ben kre banya shem balang u jonglei kitab jing pen pau nong khat sau khot khalai ka ong ban ngalayo snow ya ka tin na beneng ka baong totho suk kita kinong yap ki bayap hau trai nadu menta sisha ong mensem bakin yo syong thai no nagi jing trei minot jongki na bagita ki jingle jongki ki abut rengkat batki ki bahaying ki basem ki men ki para jong dok jelit doktor Ricky Ajeseng ngangej scam ublay lang bau men sembako jong un pentingan yepi bau neu syekri jong ublay syem lalek syanoru ulalek jaga ka bau ublay ula penkre kaktin jong ublay ka kumne na kabanta jong pi dowat syep ting me namar ngalong rengkat bat me namar ngalong ublay jong me ngan pensyat bor ya me hoj ngan yarap ya me hoj ngan kersyan ya me da kakti kamon kahok junga Gospel Matius nang besan kot besau kong suk kita gi besngausi naba on pentingan yeki ublay un kerku lengba kane kapor ublay nam ta kaburom jong amen hakane kapor haswa bengin penuai